UMLA ka Umsning constituency uba Jason Saukmi Molong nin kasngi ulalum lalang ya kinong yalam snong bahap hapo ka Umsning Town Dorbar rangkat ki officer napo ka State Sport Council ban naka office u District Sport Officer ban ya keren halor kimat kiba ulabu ban penyo ya kamadan artificial turf ka indoor stadium ka swimming pool hamadan patarim Umsning kabadon ka jinghe kumbakhat ar akar tam lapelong ya kani ka jingalang hapo ka auditorium hall ka Umsning Town Dorbar hakaban nalor UMLA uba Jason Saukmi Molong ladonru u Chief Engineer ka State Sport Council uba James Lakyang u District Sport Officer ka Riboy uba PM Marbanyang u Chairman ka Umsning Town Dorbar uba Anthony Makdo uba Dipul Rentatiang kirang ba snong kuntup kipai ba nong snong ka Umsning Pelun hakani ka jingalang lala ban airu ya ka jingi peliu jingmut halor ka jingdon kam ban penbit penbiang ya kamadan patarim Umsning kaba UMLA ula penpau bau ladap ban pha ya ka jingtho syaka sorkar kemi na banta bansna ya kamadan artificial turf ka indoor stadium berkumjuru ka swimming pool hakaba ki paiba bakinong yalam snong kila penpau ya ka jingkemen ka bakrau halor ka jingla ban chimkhya da UMLA na ka banta ka jingdon kam ki khun samla hakaban kentiu ya ka kam ya ka sport hi barokawai nakaliang UMLA ka Umsning constituency uba Jason Saukmi Molong ula penpau bakane ka jingalang la pelong ha Umsning bakum juru la pelong ka jing jurip ya kamadan patarim kadei ka jing angnut jongu ban penbit penbiang ya katei kamadan ka balong sibenta ban kentiu ya ka kamela kai sport ki khun samla ha ka constituency bat ha ka district hi berkawai ula ongru bakum UMLA ula debru ban pha ya ka jing tho la ne ka proposal ha ka tin nongwei syaka sorkar kami lengba ka Khelo India ka badai ka scheme bakarpang ban kentiu ya ki kam ya la kai sport na ka benta ban sna ya ka artificial turf ka indoor stadium bat ka swimming pool hamadan jong ka patarim ula ongru bakane ka jinglut kanlong iha palat ar phoklur duna henrei kum UMLA ula sumkhia ya kane ka kam kabadai ka jing angnut ban kentiu ya ki kam ya ka sport hapo ka Umsning constituency hi berokawai kani ski ya jing dan kan i chief engineer ba James na po town Umsning town the chairman secretary dan members borokwat the president of the club na Umsning Pelun berkontu begin application ila awan ban inspect kini jaka kemudian ke area kumba khatar ekar dunan khatiang tam khanyan te hangne ngilambut ban wara ajing mentoy na menta kini ki khun samla ki youth mo ki youth development when it comes hano ka sports te ngila perkhat ngila yo ban ya perkhat lang ban i CE yang bangin phano kita ki proposal nak Khelo India kila ban long nak kita ki artificial turf ki indoor stadium kila belong indoor stadium ha wajung ong indoor stadium kalong ba badminton ki any indoor activity kila ban ke basketball ru te we perkhat ta bangin develop sakini khman makini atli ru ko bakran mga indoor stadium but ka turf ru nothing less than 15-20 crores ka pa do kata isu tho ba ka project kan support kandiat pada ki initiative bangin ang phan ki kot ki sa ki bodong kam ngislang ya bot din pada long ngi tunga sutu ba kan ka than du phai play hi ka kanang ya kisnem ka talent jongki ka ba bon tingim kwa ban pen igimo nai plan no ay ka kwa ban utilize sam platip hi ka juko bumta ka sports ko de ka way ka benta pinyo ka mai ka ji tinda kaliang jonga kum MLA dengan wat ka lat kalenti kan prat ma kalenti bangin yo he kata ndai tang bangin hun tang ha ta ka game village ndai tang bangin hun tang ka indoor stadium na ka turf mi dong kam hiti game village ila bandon saka swimming pool lekin kita long one step at a time way anyway pada nakaliang jonga ngan tristom bangan pen urlong hi hakane katom ke jonga do san snam bangin ya bodin ba kan department kan try hand in hand bangin habudin ndai tang nang ni na posted ba kadi ka central scheme tang ngihap ya be sudu bodal hero kata kadi ka jimpulan nakaliang jonga bangin bodin bangin pen urlong ai ka jingtmu jaki dikik kon samna kan ka than ri boi jungi borokwe tangita Tapi dia bagani pila pha ek proposal. Kalau ada pha proposal, kalau pha sya i minister concern, kalau ada pha ru si CE, hakini ki tayo ki badap, kalau ba kalau sya bengi pha proposal ngama ngayo ben syong ben kren me what is the most reasonable viable kalenti kan kebabiang kebabet long bang chu pha kulmar te teng teng kampoi sya te sya bangan pha bangla sutu ba jaka ka bedon ni kalong kebabiang kren bad i CE yong ba kadon ka central scheme betul Khelo India te kila juyarap hi keleng sodong kelas lang menteri keleng sodong dia bangai ba kadon kata opportunity dia ngelayak khmat kan